Kublai pi baro naka donbosco media network ngiwan rasha pi ki khubor NIAM Khuborjylla jong utayo balai jo ubenai JYMMANG arhajar arphusau. Kimat kiba kongsan hakani tayo bala dep kilong haka jingalang hatura laji de kinongkit kam bathamai ka seng Samla Catholic Northeast region Liu Archbishop Victor ya ka Parish thamai hamadan riting Rakhe ka Mount Calvary Parish ya ka sngi burom u Dominic Savio Bakoy Ban ya kendo lang ka seng kentay Catholic Zone 7 ban rakhe ya ka sngi burom kilong kami Tomantang niya pai shaki khubor ki bakhambanya Ka Regional Council meeting of Indian Catholic Youth Movement Northeast Haka jingpet jingkmi ka Northeastern Regional Youth Commission kala yakendo laisngi kanthi nado ka shipau tarik hado khat ar tarik ujemmang hajalan yam tura hado khat santli ke jalaniam diocese jong ka than lammingi kilawan ban shimbanta hakani ka jingelang balane laisngi kanthi hakani ka jingelang laje de kinongkit kam bathamai jo ka seng Samla Catholic Hakadong lammingi jong kari India kiban trekam nagabenta laisnam katana do mentausnam arhajar arpusau hado arhajar arpundrio layatai sani bahaya kimat trekam jong kani kaseng Samla Most Reverend Andrew R. Marak Bishop Katura ulapan mentaya ka mas banple yakani ka jingelang banjir yakinongkit kam bathamai Kadbau Most Reverend Jos Chirakal Bishop Senrop Katura ulapan menta ya kamas penwai ya kane ka jingyalang. Ya ka jingjit ikinongkit kambathamai lapan yad Reverend Father Albert Levon na Imphal Archdiocese. Lajit prangut kinongkit kambathamai jo ka seng Samla jong kane ka than lammingi kiban mi khmat ya ka jalanyam Shillong, Aizawl, Jowai, Kohima, Guwahati, Dipu, Batnongston. Hakini kilai ski bakinong yalam kila yakendo hatura kila ya mirjing mud hakiba buon ki phang ki bayade bat ki Samla samhoi kabalang bat haka imlang salang halaki jong ki jaka kinong yalam bathamai jaka seng Samla kin shimti ban penyat yaki kam nadu ubna jeliu banwan an eye training yaki da Reverend Father John Barman Regional Youth Director but da Reverend Sister Wansuk Lingdo Regional Youth Lady Animator Kalong ka jingker khu ka bakrau nagabenta ki padriunget Catholic jong ka balang shnong madan riting bala ainam hau Chris usim ka bahab hapo kanong thamai Parish ba kalayo yala ka jong ka Parish Lapli yakani ka Parish da Most Reverend Archbishop Victor Lingdo haka jingsen ran lang u Vicar General ka Shillong Archdiocese Padar Richard Majau Padar Augustine Kotala Parish Priest ka Saint Xavier nong thamai Parish Padar Tobias Kharap Kanta, Parish Priest ka Saint Paul Parish apa Shillong, Padar Silvanus Nong Kenri,
Parish Priest ka Maunyangla Parish, Padar Tipolus Sotun Parish Priest ka Saint Dominic Savio Nongra Parish, Padar Bernard Lalu Parish Priest ka Lajumkra Parish, bat kiwe ki Padar. Hakani kasngi, latung bat aitiru ya Padar Bresson Paul Rani kum Parish Priest Bandingkong jong kete ka Parish, bat ya Reverend Padar Ogi Warba kum Assistant Parish Priest. Lapin syongkun syu yakani kasngi daga jingwan shimbenta shirhem ki babun ki riuniam ki long kemi long kpa ki khon samla ki hep ki barit bat ki babun ki paj riunget ki bawan na keleng ki Parish Bamarjan. Hakano paisngi hadirin kemas bekut ladon sakajing manis sakramen bala yalam shirhem the Reverend Padar Richard Majau buat saki program jinglek kemen yakasngi sedang jongka ukris usim Parish Madan Reting. Usim jong isim fitip ha wei usim ni dot bun isim hagari khasi jantia chungi bat isim pertai dot bun hangi hari khasi jantia chungi ki bayar suma sukher ki kun kirayot henry ni jisu balong compare laina bi usim jong isim balang ublay balang utrai chungi Yesus Kristus ubari wasumar yang i habun ke keleman nama kata Yesus Kristus long usim jong kahima bening baru khot yang i ro bagin but yang jinglong jong kahima bening Kajinglong kahima bening galong gani kajingi jing sok jing man baha de hadin bau jisu rajab ya kajingnya andau lami pan ya kajingnya ulapen pau syai kedar ya kajinglong im cebu halo ki jing tau bara halo jingi baro iwei kamtam ki bangai cebu hani ka pau syai kajinglong im cebu kebangai tu rupa usim masai kuat ya ki pop ke sang ki jongi ki briu daga senam jugu halor ka jing pena banwan ra yangi ya ka jing se hapeden jong ki bat ublai hapeden jongi ki briu bat ublai ban ie markliam maka jingmi paju ka long ka jing pen kuboram jong ublai pa yu Yesus Kristus ban long usim joka beneng baka kendau baru ke wei usim pula pernah ye kibriu nak jenja baru gilalai nak jenja nama Yesus de usim ubala pensle jung try bala pensle on nak beta ke burom ganam ne ke bor ke spa andre bala pensle nak beta ke jak pedriu banyalap ulawan banyalap ya khubor rabha syaki bedok man pen menaji ngai lut koi di man pen pek ikiballa man pen koi ikibapang bastom baro ujisu pelong himaju ya baro kibapang bastom kibedok kibatengan ubelai lo ya kibriu baro gubelong marcos iwe akenda naksa ujisu pelong ya baro kibangai ju balong usim jongki manga mapiru gilangai ujisu de usim jungi ban pelat nak jinglong duk ban penbiang ye ki badon kam gumangi ye goskai lo ane siwei ndriu iwe kanai sai sawajan mot upsai sanajan mot bat sai pai ba bat ter kai ma jung jisu amdan jingle siliang kemat ladaru baro nyer kat kandan baro pa hakman Yesus balong sim jongi gobong Matthew san sapusan kai maju play kalong yang i baro kinampo kibange jamu the canonical election of the parish to Christus aim Madandating East Khasinews district Meghalaya India Victor Lindor by the grace of God and favor of the apostolic see Archbishop of Shillong, greetings and blessings to all those who may require to see this degree. With a view to attend adequately to the spiritual needs of the large number of faithful in the territory of the parish of Nongtamai, and in consultation
with the Presbyterian Council and the pastor of the said church, I, by virtue of this degree, divide the territory of the above mentioned parish and erect and declare erected a new parish dedicated to Christ the King, to be known henceforth under the title of Ukres Parish and Madanting, East Khasi District, Meghalaya, India, 793021, with effect from the 12th day of May 2024. The boundaries of the new parish, comprising of the southern portion of the hitherto Nongtamai parish, shall be as follows. On the east, Nongrat parish; on the west, Laikor parish; on the north, Nongtamai parish; and on the south, Laikor parish and Mauringkening parish. The parish shall enjoy the same powers, privileges, and rights in matters spiritual and temporal as other parishes in our archdiocese, in accordance with the prescriptions of canon law, given at Archbishop's House, Shillong, under my seal and signature on the 3rd day of May 2024, signed by Victor Lundor, Archbishop of Shillong, by the order of the Archbishop, signed by the Chancellor. Hadirin Malaya Sengau, yang kata hukum pen manusia yang kini Parish Pemai, kini Parish Pemai kata Thuplang, ia kemudian itu mau sebut. Dan mentang sepen pendapat ia kejingtung ia Parish Pemai. Kejingtung Parish Priest, Victor Lundor, Archbishop Khuborjylla NIAM Shillong. Da kejingai ublay, bat kejingbit kekhet apostolic. Kejingkerku bat kejing kublay. Ya ulung etrelang be jungi how Jesus Christ, Reverend Father Bresson Paul Rani. Dagane sipi ngatungi api komunong syarai ya ka Parish jong Kristus madanting East Khasi District, Meghalaya. Bat ka IT api ya kejing syarai bapura jong imensiem baro kibahagan ni ka Parish. Rangkabat baro kibor ki ikhtiar ki kamram bagi cimentoy kadung kaan balang bat kidustur bajudon apo kejelan yang ba nalor kata ngapen kamti habhi ya kene rekam hagakhala tarik ujemang arajar arpusar pin mentrekam ya kabor Parish Chubi nadu hagakhala tarik ujemang arajar arpusar hadu pada penbaik de kumwaipan Lai Shillong nangkat berkumuhor berkejusoy keteng jonga akalai dari kujaman arajara pusar. Sign Victor Lundor, Archbishop Jalan Yamba Shillong. Hadirin Raya Sengau yang kini kasih tungkam, ngakot mentai yang pada Bresson Paul Rani Bankrai kejuban nak. Baru itu ajar jika Reverend Father Bresson Paul Rani ngani scam bagaplai ke baru balakan thup aka jingkla jinget kumni ngange hawe ublay ukpa beranbor baro unong thau ka beneng pakai kendau jongke ke baro kibangila panyui bat kibangimla panyui bat hawe utrai Jesus Christ ukun mamarwe jung ublay bat balakha na ukpa nadu kabom jikut uba ublay na ublay uba ka jingshai na ka jingshai ublay basisha na ublay basisha yaw balakha om syam lathaw uba ka ju ka jinglong tenrai kumukpa daw balathaw ike baro uba na ka benta jungi kibriyo bana ka benta ka cipen iem yangi ulahyan na beneng bat ulalong do daw mensiem bakhoy na ka Maria Trisati bat ulalong briyo la saat naru yu nagbenta jungi ula syala ben yu po Pontius Pilatus ula ya balatet yu bagamipat ha kabalai singi kakum kejento ula kiu syabeneng ula syong kamon udung pa batuman pat
da ka jingdon burom ban bishari ke ba im bat ya ke baya ke hima jun u kam don jingkut ban haw man siem ba ko utrai u ba jing im u ba mi nau pa ba nau kun ya balamani bat burom rengkat rukpa barukun ula kren da kinung itu lupa barha kabalang kabalong kawai kabakut Katolik bad apostolik ngaplay kawai ka baptisma naga benta ka jingma ikipop bana kemilanti ka jingipat kibayap bade ka jingim haka perthai ka batangwan amen ngabat skem triang ya kata baro ka bakentup haka tien jumublay ya ka balat ho ne ka balai pateng ngapadiang ya baro ka sisya sa pang jingit baka kolong briman brio ya ke bala pensisya berhikai da ka balang laha kurkom ka basnguping ne lagba ka cikai ka bajulong ka badai hop kamtam itu ke bedai berkemaya juga jingit juga balang bukut ujung pris ni caphang ke sakramen juga caphang ke jiknya juga yukaris bukut caphang ke jinglong kli jung bishop karong menjawab ni batas kami jubana wa ansai yang soy ni ka jubana cungi ingkadu karaoke bagi assistant parish priest bagi common witness yang kini ka kam bar wini kirang ba juga ni ka parish haka khat artarik JYMMANG arhajar arpusau ka Mount Calvary Parish Harambrai kala rakhe ya kasngi jong ka jingkie ujisu shabaneng deki program baper kani kasngi kalong ka bakerpang hadu kata-kata namarba ki pai runget kila yo ban rakheru ya kasngi bakerpang jong ki keme kasngi burom jong Dominic Savia bakkhot bat ka jingpen kutno ya ka retreat ba shisien shisnem jong ka Women's Association balayalam da upadar Khuborjylla Yakamas bakhot lapan menta da upadar Gilbert Jelboy SDB hakajing senran lang upadar Khuborjylla SDB bad upadar Alexius Dekar SDB ki Samla ki lapan long ni ki program baper kum ka jingruai jingshat bad ka drama lingkot ka bayadai bad ka jing im jong Dominic Savio bakhot ki khana Sunday school ki la ai burom ki kme lengba ka jingshat khublei kumaria ki jingkran na kinongelam jong ki Samla kala ai man sie me ki pai ublei bakin burom ye ki kmi ki kpa bat ban buat ru ye ki jinghikai jong Dominic Savio bakhot haka khatway bat khat ar tarik JYMMANG arhajar arpusau ka sengkenthai Catholic umsning parish zone 7 Shillong archdiocese kala penlong ye ka jingya kendo lang ba arsngi haka balang shnong shor 0 point sub district kum kadak ban rakhe ye ka sngi burom kilong kemi haka khat artarik ka badai ru kasngi utrai lawan ban penmenta ya ka mas bakhot da Reverend Padar Hieronymus Lingdo Lingkoi spiritual director ka sengkenthai haka jingedan lang jo ki catechist ki rangba balang ki president seng rangba president seng Samla jong baro santri ki sub district ki badang hap hapo ka umsning parish ki sister ki brodar ki khon Samla bat ki hep ki barit jong ka 0 point sub district hi baro ka way hakatei kasngi ladon ru sau pu prangut kilong kemi ki bala rung seng thamai bala penskemya ki do spiritual director Padar Hieronymus lapan kutno ya kani kasngi da ka jingmani sakramen balaya lam do Padar Pius Shadap parish priest ka umsning parish lapan shit pensngan shu ya kani kasngi da ki program ba per na kilong kemi jong baro santali ki sub district lapan hab ya kalama jo ka seng da Padar Pius Shadap bat lapan bena baka jinga kendo lang jo ka sengkenthai haus 6 arhajar arpusan kanlong hasopdok sub district parlok begin Iwan menta kasni bandrung ha kajinga selok jong kamaria kanirap ki Kristan jokan mau bagi jinga selok khapo ka parish ki syakri yo glei berkebalang baki pen priang ye kajinga agi bubun ki rukom kajing klan baki jing sherham jong kajinga selok kasyong yang kira berkhot berkham tapai hati nong nyalam menta kemat kipai ublay joitu hok ya kecing cemu bawa jempi pijak bahai kirur jong kene kecing selok oi kecing bahai yaki pimon kham ban gomu yaki oi kecing rap ublay bacong
Pikular ban pule ban MC datte ublai. Pikular ban padem bun sen me kayu kres bukoi kabalong ke jimbam men sem jumpi. Pikular ban plai la ke jingat haman le ki khap ke jingem jumpi. To ublai balasdang ne gani ka kam mo ha pi un pendap janai ya ka. Sim ke nombor 2, Siswa Andre Pusat. Shamalong bukod utray. Bat kadai hok babaro kiba melataw. Kinyoro yamin amar balimba ukun jami utray jungi Jesu Christ. Dagabor bidik tray jumin se bukod. Mela ay jik imbat mepit koy pengantang ye ki ay baro. Bat menju sange batlum haladi yaropay. Kinang banado bami hado basat kasngi. Andok terway kakinya kakriyam bukod siya kakerteng jumi. Barok di dalam Khuborjylla. Bani utrai Yesus bersuat siar lor kini keduan. Namar kata utrai ni kerpatlet jadi. Pada ujung mensin mensengau baham perkuat ini kejingan. Kibang iwan ra ba endokan kentang jadi. Bagian kelalong galet bagas nam. Jong ukun jumi utrai jungi Yesus Kristus. Ubal hukum ni ban penmentai ini kejingmaya. Namar uhi hagamiat hagabalai tino ayu ulashim yukpu bergabai go yabe ulajwai kerku ulagriya barulai harkisadran uang toshim batabam nagani pibaro namar gandi galong kamet junga yagaba NIT na kabanta jongpi. Hal kecil berugam andalala ya bang. Ula shim ni kekuri bergabai go. Ula tuai kertu berulai ya kah hal kesedran uang. Tu shim betu di negani pi baro. Namakan di kalong kekuri juga senam jongan. Jom jutang bercemai berbam jugut.
Ya kawan penmi na kabanta jong pi. Ba na kabanta ke pun ya kawan ma pi pop. Tule ya kene ban kan ma ya na. Kajing maya jong kajing hai. Kini Khubor ki lesi la banong baro sitayo lentar mau baro sitayo lentar balesi habale I bakaron kini program baro ni letwa kini ko barang Shillong ki prabangai jom kini ko barang Shillong ki prabangai na sop district baro kilong kini sabar ki letwa ban yo kini ko barang ko bitna ye sa shisen ki shim kini galak ai play ki baro iwai pai ba pila dua shana na kabanta kani kesini ke bawah play nak kepada ini dan ke kemarin ke jenat. Kemudian siapa ni besar pada ini ni kategori berok, kategori di dalam ini di ramba malam di bala syakab semuahan berduk di presiden jong di Samla buku terlus berjuai di dalam ini nanti di presiden Samla jong ke Parish nanti juai itu bala syakab semuahan siapa ni ke JYMMANG. Khuborjylla pun yuki berkhot. Ini yang berok nak bantah ke jingduai berikut. Khuborjylla pun yuki goyang, bala rites mutamak, bala yamang ini bangmat di ubelai, lembah ke jingduai yuki akan JYMMANG. Itu kena bala syap nak bantah ke jinglam yuki lendok syekeduang, mentaruk di Samla, di bala ruai, di bala syap di jingduai. Khuborjylla pun yang berok di bala ranti dan kejap. Kawan penkrep penkrum ia kini di ai berkhot ban pelong ia dari kesini ke pokok ke peping kesini ke badap di jingkar kunjung belai tung ini aduai ko belai beran bor berobat pem junam mi belai la di gitu di basla pertai ban kta ki ai bagan jabalai doa ini garpat bagi syarhan jo kecing riu belai kristan jungi Kanyalam nengi sya kata keceka Hagabaya kejinglong do jengi lepenya so hame Dau kresu terai jongi Utrai unoring papi Ublay beranbor baroon kerhu kedo yapi Upa barukun baru mensebaku Tolak so kamas kalawai
SACYM Zone 7 kala penlong ya ka General Council jong ka Shiteng Samoy ban ya ki General Report bat ya ka Financial Report jong ubenai leber Arhajar Arphulai hadu ubenai JYMMANG Arhajar Arphusau. Hakini kesngi laya don lang nadu Zonal U Director ZYD Dr. Father Lawrence Karluni ba James Jana General Secretary Barim kong bala kenti umba Presiden Barim hakabala yo kesneng bat ka kentu bat ka jing ai jing mut na kini baro laingut. Hadirin ke General Council lapan bu da ke jingjit pajba yakinong kitkam. Usamla ribor mautho ula syajit kum u Presiden, Samla Alistar Lengkoi kum u Vice President, bat Samla Prangki I Marbanyang kum u Sport Secretary. Lapan kut yakini ke jingyalang da ke jingduai bat jing Kuble na Zonal U Director Padar Lawrence Karluni. Live World Environment Day, SCYM Secretary Haga Clergy ya World Environment Day kapalalang Sing Parish lambat ke Jingas Alang ke School Segmai Khuborkhasi jong program pada Shillong dekat Laut pada Setway Musim Saban di admin sublet di principal ke Saint Michael High School di kat ke SCBM Canonical ke School kemudian kita pada ya kami yang Kenangan kecintum yang kita training kita cakap. South Youth Seminar. Ini pada hari ini kesini kita ada dengan satu website program. I should be dan hala ke jong pemerintah ke jing ke jong dan pendeng jong ki belong ki kai dan pendeng jong ki baterai di office department healthcare dan pendeng jong ki bersyushong hadiah di balai lai jong business compare kami dan hal no pemerintah dominate ki ke way di mana ada jing lang ya ka ilang ka sa alam ke jong ni ka bagi syong isa teng ni juang kadang kau itu kentian ke bawah. Be the change you wish to see the world. You even tak menikah berkenaan dengan ekonomi, jika berkat joni berkat, maupun kisi leaders, tidak berbuat berkat berkenaan. You dalam bentuk ikut mengelak, berkenaan. Hey, kadang berkenaan mesin pun kena mengelak. Ini yang orang yang terlibat dia. Paten isu kuat berkenaan, ya kibai. You ini tadi kiwe, kemak tu ni tadi kiwe, tiada ni berkedalutan ni kiwe. Ia dan tampak dari kong yang berkelan syariah. Nada tang iwe, tang makin malu sinat, berkelan tadi dari Shillong, dari akor jombi, yang hasem, tak ingat kasalan pakai syam besar kalam. Di mana iwe lagi Shillong kata kong, tak itu mereka. Jika lahir hak imam salah melakukan, berhati melakukan. Kita dalam syarat sedang menangisi silat. Kita dalam kita jika kana, kalau punya, pak kajar kalau sisa kita. Baik kita nak kenu kita jadi siapa? Kita kan biasa lakukan kita kita. Masuk seven berkunjung di tahun di Parish dan kemudian ketika meeting jongi dengan IBG Peit yang ki yang juga lagi por jongi berbuat mendapat skill untuk meeting mendapat ketika orang ketika sun. Sukmen untuk mereka pergi tu mengisai tong ni bah mana kapor mengisai di meeting berber mo jom sing sama Parish tu jom sun ru Kasab distrik Umsau nong Karai ke bahap hapo ke Parish nong po. Kala penlong ya ke procession Maria ke ba isyong kun bat syedrhem mensim haka khat ar tarik ujemang ar hajar ar pusau. La sedang ya ketiga sengi da ke mas pekut bat haka no pai sengi. La penlong ya ke jingat procession Maria da ke jing riu blay bat da ke ba dua ya urosari bakut lenter lenti hadu bandapoi hapelau yang mani.
Lawan ban Shimbentalang daki Peit riunget Catholic jong kate ka sub district ki banajan banajengai. Hakate ka sngi ladan rengkat langru ki lengdo jong ka Parish nongpo, ulengdo Raphael Mayong, lengdo Barnabas Im, bat ki wei ki lengdo ki Sistar bat ki Bahalor jong kate ka balang shnong. Apa du nang hoi like? Apa du nang? Tadi di kenangan lagi. Tadi. Ini apa yang du nang like? Loh. So, thế mới đun nó, mới cái đun cái menjaga Khuborjylla dan Khuborkhasi kepada pekerjaan utrai dan berpam lakukan kuya para pengantin. Ki kena skol joka Saint Xavier Oi kalayo ban penlong daka musical play lani ka drama daki surjing ruai ka balai Shimbenta Shirhem daki kena apuli kani ka skol jong ki kerdan baper ka bala penlong hahol jong kanihi ka skol. Hakani ka jo ka sngi na kaliang ki kena skol kilapan i nam ru e ki jingshna ki jong ki ba harukom ban pen i ya ka jinglong jo ka perthei bat ka mariang ka bala jurep bat ya ro ru de ki nong pet kai ki ba kunthop be ukong san ha ka ni ka sngi uba te bukon lengdo tongkhar ha ka ba sedang ya ka ni ka sngi na kaliang u Dr. Sunny Augustine SJ principal ka ni ka school ula priang burom ye ukong san ha ka ni ka sngi uba te bukon lengdo tongkhar bat e ki mi ki kpa ki bala ya don lang ban sakhi ya ka ni ka sngi. Nakaliang uba te bukon lengdo tongkhar ula ai ka jingero yaki khna school bad ekinong hikai joka Saint Xavier School Oi kibalala banya Shimbenta Shirhem hakani kasngi bad kibala penhun shisha yaki khmat joki ba wan ban sakhi hakani kasngi
Ula ongru baki kena kiba wan ban puli hagani ka skul kilong kiba la kerku bat kilong kiba tebet haka sap ka baki don bat ka akor ka burom habaki kren ula airu ka jingkit bokit rugyang baki nang kiu shakmat bat baki nyai minot haki liang ba pher I know, but I can't seem to stop myself. I want to sing all the time. Maria, it seems that you will be leaving us for a while. Oh no, Mother. Please, don't send me away. This is where I belong. It's my home, my family. There is a family in Salzburg that needs a governess for 7 children. 7 children? Listen, I'm 16. I am Frederick. I am Luisa. I am good. I am impossible. I am Brigitta. I am Marta. I am That's Greta. Together. When you learn and knows to sing, you can sing most anything. A dear, a feeble dear, ray at top of the sun. Me and him, I found myself far along the way to run. So But you will never let it die. Ladies and gentlemen, we have the last son from the Bosco family. And up in the nursery of Sunday morning is what we have to say. Cuckoo, cuckoo, cuckoo. Regretfully they tell us, but fondly they compel us to say goodbye to you.
kilayo yang kani ka performance lain ni kani ka jinglek di khun di jongpi bana snowman o ye pi ki kmi ki pa ki ba ya don ha kani ka por o manta kilong ki kmi ki pa ki ba don bok bagi khun di jongpi ki yo an kule ha kani ka college hang ni ha po ka area jongi haka khanyo tarek JYMMANG baro kilong yeng kinong shong snong ka lungkhoi kila shong sngi bat sange na ki jingtrei jingkta ka let lom let lengkha bat ki wei ki kam ki jam pan rakhe kemen ya ka lengkho an re pusan snem ka sngi kentiu kurim jong upa et filik marbanyang shispa an re snem karta bat kami et rolina lengdo lengkhoi shispa snem karta kamnyar ha ka jing im jong ki shikurim bakin yo pan rakhe ya ka lengkho ya tho shong kurim hadu an re pusan snem kijing pen kre bajanai na kabenta kani kasini bakrau kilayat bon tayo na baro arliang kur marbanyang bat lengdo lengkhoi rengkat kajing kershan bat jing snok tilang kabalang lengkhoi ban penlong ya kani kasini kenmau burom ya upai felik marbanyang bat ya kami rolina lengdo lengkhoi kabansa kenmau hakilong dien bandangwan ya kajing kemen bakrau tam hakani kalong yeng long sem bat hakabalang snong baro kawai lasdang hakani kasni da kajing penmenta ya kamas aingo ya ublei trai kenrat ubala kurku kerdo ya kini arngut pait filik marbanyang pat mei rolina lengdo lengkhoi dakarta ka bajalan hakani ka perthai kumju ru ublei ulasei nakani kalong yeng ya uso ublei reverend padar hieronymus lengdo lengkhoi bat belai kerhai ki khon ki ksiu ki ba sngap bat bud ya kajing khot jung trai shaka kerdan riunyang ya kamas aingo layalam do so ublei hieronymus lengdo lengkhoi bat lasenran da ki so ublei padar paul ulingkot padar kevin ward padar james ternyang padar lawrence karluni padar pius shadap padar dominic teron padar Khuborjylla, padar pendap soklet, bat upadar Albert. Ki brodar bat sistar kipadon jingedei bat kani kalong yeng longsem kila poi na keleng ki jaka bat kisnong ban wanshim benta hakani ka sngi le kemen ka bakrau jong kini arngut. Da ka jingkemen ka bakrau kini arngut ki temen bar yublei kila priang halaki do nut ki men siem ya ka met bat ka snam jong jisu hakani ka sngi. La serput serpa ya ka jing sliang bat jing jaudut jong ki pat ba hakani ka sngi no kek bathiang bat basngyam bansa kan mau ya ka jing it basngur bat bayai ne jong kini arngut ki shiba it all lovers hadu kini ki reu pusan snem balalet ki baloroi krui rui da shisha da ke jingkar khu ka do jong blai dragon rod nong bo nong thau unong panlong nong panman ni ki ai ke baro ngashimi ka ni galat ban pen pau je sungu yo blai dragon rod nadu ka donot ka men sim junga bala kerku ka do i mei beripa i kong rolina lingdo lingkhoi bat iba felik marbanyang kasam ka bakhandai fuar ka dekhot i wei batar unong tho sam buang kalong ka baha banai ngo yu trai ban roi ro e ka kerteng jeme ko ba halortam hagani ka sngi ka bangi kom ka yang kasan ngireke pendan boram ya ka enriu pusan snam ka sangraman jinggen tiu kurem i mei beripa bat ni shimro igani ka sngi ban rekhe ka si kha jungi pa ka ba enri shispa andrusnam balada fikwa ban tip tikana ya gani ngin se shongka shibet kumno ni penrong ya gani ka si kha jungi pa shispa andrusnam namar ni khain ni kun ngong bat na ki kun ki ksiu jungi kasam ka ba khandai pho ka de khot ka ba shipo ka ong karata jing im ba nyo posnam ne wak praposnam haba shat haba koi kasam de bakhandai phuai ka de khot khan riu kong ngan pen hon yo u da garata ka bajlan bat ngan pen i yo u ya ka bor ban pen im chunga kini ki gamten ni ki kitap sam kini dai bhasbak bat garata bajlan jungi mai bi pa bi it jungi kum ka yin san ka balamat ta ki jinglong dok long ret kamla da shisha klam de pen pau ya ka chi snongo yo blai baga khamat jing i jungu terapet i jagani ka long yeng long san badia ka bang ada snow kumana hapren ka jinglong bambit bambyang jongka ublei legit nga ban trei hakani ka lingkha ka bri sawan jungu kum ulungdo soblei ban tarwai kani ka mas bukhoi haman legi si kraw jong imei bedipa ka golden jubilee ngiladap ka diamond jubilee ngiladap badmenta wala da kamde ki jubilee
Henry banai ngo yo belai namar be kidang don ringkat bat ngi ki khon kumni kumba ki kilong bat ban ra ki jigar khu jong u hai ki wei ro kum ulung do bat hapreng ki khon ki xiu jong i mai pa ngi don ri star iba risha lang do leng khoi iba la priang subha yangi nagasang visitation sister of donbosco but iwei pat ikun persa jengi ina shibali idang don ha jingpen kre ha ju hi ka sang halai mer apar Shillong ni tuai ba in yei ne ba mai iru in yei ne hadu ka bukut but iwei kun joi mai san kalok ka baningkong jong ipa idai iwei ni teman basan bashiram jong ka balang presbyterian ni tuai na ka benta jing iru kinda de sepang imei bi pa jengi baro arngot kilong ki priu ki batrai na ki jinglong ba baha donro ki jinglong plot haki baro arngot ki jingania babun ki jingania ya bun kiten man la kapor henrai na gabenta junga kumulung do ngasim tang go wei ki jikai ka bangalayo naki kata na ipa banlong barabor ubriu batrai sitom bat na imei banlong barabor ubayaisha wara preng ki jinga kini ki atli ki versu leni ki jinglong babaha ringkat ki jingit belai ke badon haki kalai men sem di sisya yang kumu bri bat uleng do jong ke balang sa sen ke gateng jai mai bi pa ki henmen ki para ki kon ki persa kan thai ba rang ki kan om ki kan si imaido imado ngasim mi gani lat ban pen pau di sisya ka jing sengo yo belai ubala kerku di sisya ya ke yin kasan jingi ha ga ba nyila ban pinurlong ya kani ka sngi ka bakrau ka jing khublai sa sen ni pi poro ki ba hayeng asam ki ba e ki ba ton ki ba lawan na jan ban jingai ban ya ngo yo belai ban kaman ringkat ban ni na ka benta kani ka sngi ka sakramen ka jing dok en repusan snam ka sakramen jingkem tiu kurim jong imai ban ipa khublai shibon ni pi poro ublain kerku pi nyen si kenduk beng ha ka wei ka por tungnya sengap sipor dan puson ri ka tin jung belai ya ka bang helios ngo ka ni ka stop bara puli hangi da way na ki kon persan ki kam jing ka apostol bada go gospel bala puli hangi da i father rangba jingi father pius ka ba kran shapang ka jing kali jong ujisu yu petrus hato mi ich shisha ni am yanga kani lesi kabu akamat jonga ba jong piro ban kali hato nga bat pipat ni i chisha ni am yu blai kumbau petrus ulong ho oi kin rat ngai i cheme bat me tep bangai bi i da jing start ba jing shampang manyala mi kabalang ba khoi jong me ni gar pa de me ko try i duai nak benta ka archdiocese bat yai archbishop victor lindo nong sharai jongi ha ka jing bun jing bha jong me ko try the sei ki jing ai ai ba jing kar khu khna ba commission kan yai be yai inti ni kar pat i me ko try i duai rak banta i me ik pe e ha ka ni ka sngi ba khrau jong ka jing yai ne jong ki wat a padang bun ki jing tin ju ba kum ki breu ki mat ba kan nang sai nang khlain kan palai men sim ba kin suk kin san ni kar pat i me ko try i duai rak banta ki khun i me ik pe e baro imado uknirang ba jongi maido khado ikun kiksiu ikha ki man ki kor ki jai ki ba hayeng hasam baro kan rat basbun the sei ki jingkar khu ba kan nang biang nang ben nang bharang miat kam ki jam jongki baro ni kar pat me ko try ni dua nak benta ki ba pang ba system ha ka met bet kam sim kan rat basbun kaner ki tible jong ni halor jongki ba kin yo mat ya ka jing koi jing khia ka ba pura ni kar pat me ko try ni dua nak benta ka parish jongi i fada felix lingkhoi parish priest u fada lamprang khar fada syndrome baya krisyan ringkat ya ka parish kiriniam pat bara kinong tray balang ba kanang yo ai ka jing ai ai ban e be ban syakri yo pai ba me la khamti ha ka jing smar sukher jongki ni kar pat me ko try ni dua nak benta ba ro kilingdo bat kiriniam ki balawan ban yasim bentalang bat ka ying kasem jongi benta ka si
makin koi kin kya kin bet kin biang haki commission jong ki baro hidwai kham tam makan lai na ki bor jong ka jingdum jong ka ne ka par thei ni ka pat in me ko try hidwai nak benta jong i baro ki ba sim benta ka ne ka yu kharis ba khui ki par log jong i ki ba wan na jan ba na jingai jisu besai ngi met ba men sim bangin nang ik ben syakri ya me hakikam jengi bamala kasni ni katpat me ko try Bangin ikum mau Bangin ikum mau Jin shisha jong ime iet pa iet ngayeng hang ni ha ka de ka step ban priang sobha bat priang burom ya phi baro iwei pa iwei ki balayawan banya sakhi lem ringkat bat ka ying ka sam jungi ha ka ne ka sngi ka bakrau ki hinriu pho san slam ki herstet da shisha ha ka jingim ime iet bat ipa iet ha ka ba ublei trai kin rat nongbu nong thau ula ai lat bat ka deiru ka lat yangi ban ai ka ngu ka dam yo blei ubala penlong penman yaki ka wei hadu ka ne ka klip man ka jirkhi lingkho snam ba hinriu pho san jong ka jinge ie bat ka jingte jutang jong imei ie pa ie hakmat ublei ka balang bat ka arliang kur ka dei ka jingin mau ie ya ka jing ai ngu yo blei trai kin rat ka ne ka lingkho snam ka ba hinriu pho san jong ka jingkin tiu kurim ka pin sarong bat ka wanra ka jingker khu ka ro yengi baro kham tam e ya ka kor ka jai ki kha ki man ki khon ki ksiu ka ying ka sam ka shnong ka thau bat kham tam yengi baro ki balayawan ban sakhilang ha ka ne ka sngi bakrau da ka jingkmen ka bakrau nga ai ku blei priang sobha sa shisien ya phi baro ki balayawan na jan bat na jingai sha ka yeng ka sam jungi nga priang sobha ningkong e ya blei trai kin rat nong bu nong thau ubala penla yangi bangin ya lom lang kum ni kum ka wei ka yeng ka sam nga priang sobha ya imei e bat pa e pe ado me ado jikmen de mente sngo ben ya an ben te lum bet pho hakno ka sngo bi phiadap nru po san snam ka jingi an lum pho kalong ka sngi ka badap da ka jingkmen namar kumban ong no ngi ki khun ngi ki ksiu kat ni gi la he henrengi kemen habangi wan ying khamta me ngayo ma de kata habanga wan ying nga kemen habanga wan ying nga sngo shingain ba nama idani me eat bat pa eat banya shong banya thu khana bat khamtam e ban ai men sim bat pen shloria nga nadu kapor kabanga mi na la ying ban lek ban puli runyam hado kan ya klipman kublai shibun mai ado pe ado ya ka ek jing bhe ke jing sbun jong pho khamtam e ek jing e men sim mai ke jing pen chlor pho ya ji khon benya chaprang khamtam e ben im ke jing im ki bi bhe jong ime iet pa iet ngayeng hang ni ha ka de ka step ban priang sobha bat priang burom ya phi baro iwei pa iwei ki balayawan banya sakhi lem ringkat bat ka ying ka sam jungi ha ka ne ka sngi ka bakrau ki hinriu pho san slam ki herstet da shisha ha ka jingim imei e bat ipa e ha ka ba ublei trai kin rat nongbu nong thau ula ai lat bat ka deiru ka lat yangi ban ai ka ngu ka dam yo blei ubala penlong penman yaki ka wei hadu ka ne ka klip man ka jirkhi lingkho snam ba hinriu pho san jong ka jinge ie bat ka jingte jutang jong imei ie pa ie hakmat ublei ka balang bat ka arliang kur ka dei ka jingin mau ie ya ka jing ai ngu yo blei trai kin rat ka ne ka lingkho snam ka ba hinriu pho san jong ka jingkin tiu kurim ka pen sarong bat ka wanra ka jingker khu ka ro yengi baro
kham tam ya ka kor ka jai ki kha ki man ki khon ki siu ka ying ka sam ka shnong ka thau pat kham tam yangi baro ki balaya wan ban sakilang ha ka ni ka sngi bakrau da ka jing kmen ka bakrau nga ai ku blai priang so bha sa shisien ya phi baro ki balaya wan na jan bat na jingai sha ka yeng ka sam jungi nga priang so bha ning kong ya u blai trai kin rat nong bu nong thau u bala penla yangi bangin ya lom lang kum ni kum ka wei ka yeng ka sam nga priang so bha ya i mai e pat pa e pe ado mai ado jikmen de mente sngo ben ya an ben te lum bet pho hakno ka sngo bi phi adap nru po san snam ka jingi an lum pho kalong ka sngi ka badap da ka jingkmen namar kumban ong no ngi ki khun ngi ki siu kat ni gi la he henrengi kemen habangi wan ying khamta menga ngayo ma de kata habanga wan ying nga kemen habanga wan ying nga sngo shingain bha nama idani me eat bat pa eat banya shong banya thu khana bat khamtam ban aimen sim bat pen slore nga nadu kapor kabanga mi na la ying ban lek ban puli runyam hado kan ya klipman kublai shibun mai ado pe ado ya ka ek jing bhe ke jing sbun jong pho khamtam ek jing men sim ma ke jing pen chlor pho ya ji khon benya chaprang khamtam ben im ke jing im ki bhe ajar ngo na kabanta ke jing ai jume sakane ke perthai ya kini ki arngot sijur ki bala im temen bha mata kasni ki balong kanuksa ka babha na kabanta baro ki ba shim ya ka sakramen jong ka jing kan tiu kurem melakar khu kerdoi ki da karta ka bajalan melakar khu kerdoi ki da ka ai ki khun ki kseu melakar khu kerdoi ki da ka ai o khun bandong lendo runiam melakar khu kerdoi ki da ka ai ya ki khun kseu bandong sister bat ki we ki khun ki ba shirham ki ba ban ki ba shakri me blai trai kan ran ka jingkar khu kerdoi june ki ne shi jur ka ai jingkar men ka ai jingkmen yangi ba mem ino ya kito ki ba chi shai me na do ka do nor ka men sim kine kila ya lap da ka jing im jong ki wana preng bon ki jing ya tun jo jong ka jing im kila ya ne ta ka jing kmen kalong ka sa ka ba krau ban reu pusan snem kila ya ne ka ne ka sakramen jong ka jing ka teu ko ya ban mela ka khu ka doi ki da ka jing koi ka jing kia ble trai kan ra na ka ta ka jing long ka baret na ka ta ka jing long ka badu mela ka khu ki kila roi parum pare hagaliang kamet hagaliang ka bensin hagaliang ka spa ka pho hagaliang kaliang jong jing don ki khon ki ti ble trai kan ra khu ble shibon na ka benta ka ne ka nuksa ka ba bha ka ba mer pen i sa ka per thai ku ma gong kila yalap ka jing in jong ki hagane ka por hapreng jing long temen jong ki ble trai kan ra midwai to the sei ki jing ka khu jing me bakin sai king climb bakin koi king kia bakin don bor ka jing sumar su kher jing me yadai ki na ka ur na ka hab na ka accident na ka jing man na ka jing man sa na jing pan na jing storm na jing choi jong so krai ai ki jing su ka jing men but ai ki jing ai was kan ni baro ki bai don hang ne ni ka khu ka do ki ni kmen ba ni kit bok ki yang bakin tang ya im shu nang ne im song pra song shan badang pan i shu ka ne ka nuksa ka bha sa ka ne ka balang Shillong sa ka Parish ba sa ka ne baro ka bai lai trai sa shise ni ka pa ne to thai kum jer jing ka khu jing ne halor jung ki tanda pendiang ki pensuk penmen ki wada pereng ne jing long tumlen yipan gine baro dau kres utrai jungi lai bor boron ka khu gerdoi ki la kane kum ksiar kum karpar kum karpu ha tempa baru kun barun sim bakoi amin namor kanu jibuslai niak ben ya subhan ismu ya utrai baru dia mulai langsung maradu lentang kajini kajongpi abang laban dan bersyur balate balakum akan nongrim jamutrai Iki kuni sakia jajungi kajongpi Minang raya kani kaku bosco dan subha bagi wekin ya buryanu sabab hajangki
Maya jingi bashisha gishim tang harutrai. We are crying, yes, no man, yes, no more, ya utrai. Baulai, ulari, asumara, rodelkai. Kajingi. Nikolong puyu kuman puyu jungi. Kawan mami ai gini kesingi krau. Ya, ipawi mei kiwala. Te jutang hakmat jengme. Rebusan senam kenti. Bau Malaysia lolong tau pedeng utamai tolong jong kecingim joki naru bagi lawan yang kawai. Kini kau berita dengan ngiu dan khmat jeme yang kecing ku kedok kau mete halo joki. Nang te say halo joki ya da kecing kejome. Pendap miar ya kecingim ku jengki. Bagi nang ya roi hada kecing jeme bernyok mat manak lemat. Kecing tingen jaga mensi kecing palai jaga kecing macam berkat kecingki. Ai kita kecing kecing kiaman mensin. Bagi nang im chong pra sang siang. Bagi nang im kada kecing im keban pensubha ya ke ying kesem bakum julu ni boro parlok parjo bai para majan marpa. Te blai tangan na una nam khmat chemin Khubor momen kerku kerdo yau ni ki uban ribusan snam maki glaot botau ki bom ki god una yai tiang kecing im chuki. Bau ni ki ban ribusan snam ru una yai tiang chuchu kecing im chuki bom man nasi bom mentau ai la di ru bagi nyok ma tau ki glaot ribusan snam chua memaki mengiru nyok ma ya ta kecing i Kau maki glai i, mengiru ini omat ya tak kecing i, iwe pat kumjuru iki yang kisem kijongi boro kawai. Ikan par itu kue breng, bakandar berbor hakecing im kejongki, hakecing im jongi iwe. Kuplay kumaria. Lagu sopon Yesus, Maria ikut mi kuplay kuan kasih pop, negara kepot Try dan beringkat berpi. Play ibran bobran kerku kedai piuling bang jing san menjaga meriah tasty kan here halo jung piulang kan pa alkun bomen sim berkut. Don't pay no, just Parish. Parish right there. Tadi suatu lagi pada nomor bakari kerja. Oh, dia biar habis nak ambil. Yang sai-sai itu deh yang sebelah. Oh, yang sai-sai tu. Pada kini ki Khubor ki lapoi shaka bakut jokani ka THUP Khubor ni ai ka jing khublei phi baro ba pindon barabor hakamet ka bashat ka baklan. Ikerpat phi balada pidon ki Khubor ki baja ha ki Parish ni kishnong jong phi sngoba ba pin pha ni pen tip shangi hau tiu number badon haka screen jong phi khnang ba ngindang la ban penmi man katayo ya ki Khuborjylla ka jilla. Khublei shibun ublei un ker khu ye phi